Ka long kmie kaba dang pyndep ïa ka klas 3, ka die jingdie ha madan ha Laitumkhrah, hynrei ka sap ba ka donkam lah ban shu pynsep ei. Katba ka dang die jingdie, ka la pyndonkam ruh ïa u khulom bad ka kot sada ban thoh poetry haba ym don briew ba wan thied jingthied. Kane ka long kmie ka dei ka Kong Sbunbha Kharumnuid kaba na shnong Laitlum. Ïa ka kot jong ka kaba la thoh ha ka poetry kaba kyrteng Ka Umpohliew ka Jingshemphang la pyllait paidbah mynta ka sngi da u MDC ka Nongkrem u Bah Kitborlang Syiem ryngkat ka jingdon lang u Father Suresh Kaku ha ka jingdon lang kiwei pat ha Martin Luther Christian University mynta ka sngi. Ka Kong Sbunbha ka la thoh ïa kine ki poetry naduh u snem 2009 bad la lah ban pynmih syndon mynta ka sngi da ka kot. Kiwei kiwei kiba ki leit pule ha ki skulbah ki ïaleh ïa ka PhD da kaba thoh kot namar ba ki kwah ban ïoh ïa ka kyrdan doktor. Hynrei kane ka long kmie ka thoh kot namar ba ka kwah ban ïasam ïa ki symboh pyrkhat na bynta ka lawei ki khun ki kti. Ha kane ka poetry jong ka, ka la thoh ïa ka shnong Laitumkhrah, Lum Rapleng, ha thaiñ Motphran, ka Laitlum bad kiwei kiwei. Boys College kaba ma phi la pynmih ïa kane ka kot kaba don bun kiei kiei, no? Te ngi sngewtynnat ba phi la shitom ban pynmih ïa kane ka kot. Kaba nga la ïohsngew la pynmih ka kot khubor Nongsaiñ Hima bad kiwei pat ki kot khubor, kaba nga sngewkmen, no? Nga ruh la pule, ïa nga ruh la pynmih kito ki kot, nga ïa la pynmih. Te nga la ïohi ruh ka dur jong Kong Patricia Mukhim, ki la leit ban pynshlur ïa i, pynshlur ïa i ban thoh kham bun, no? Te shisha, te ngam don por ban pule, kaba nga peit, nga la peit ïa ka kot khubor, kumno i la thoh hangtai kito ki poetry. Te nga ruh kwah ban pule baroh kine ki poetry. Namar nga la wan kham sngewthuh ïa ka jingïatkhana i la leh lyngba kito ki poetry. Sha, ba biang sha, haba ka ïadei kam dei jam. Te wat la ka rta jong ngi bad i kong ka la dei la ka jong, la ïapher la ka jong, hynrei ka long kaba sngewtynnat sha. Te ha long ha phi jied da ka khmat pyrkhat da ka jingstad bad kynmaw kawei ba phi dei ban duwai barabor ha U Blei. Te nga shu mutdur haba nga kynduh ïa i kong. Te katno kat ka university ka pdiang ïa ka jingthoh jong i kong. Haba nga kylli ïa ka jingpule jong i kong, ïathuh ba dep ta klas 3. Te nga peit ïa ka kam ba i trei ruh. Te tang i la poi kat shane ka thong. Hynrei kawei nga ngeit ba ynda dei ba ngi ïatrei shitom shisha, ka lawei kam shong re ha ngi. Hynrei ynda dei ba ngi trei shitom shisha, U Blei u peit ïa kiba trei shitom. Bad nga lah ban ong ba i kong i don sha kata ka sap kaba kyrpang. Wat ma ngi ruh bun na ngi ngim don re kane ka sap. Te sha kum kine ki longkmie ha ka imlang sahlang, haba ki ai mynsiem ïa ki shnong shong shnong bad ïa ngi kumjuh hi. Te nga kyrpad ïa ki paidbah, to ngin ïasei ïa ka sap ba U Blei u buh hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ngim dei ban buhrieh, ngim dei ban tyngkai ban pynmih ïa ka sap ba U Blei u la ai ha ngi. O, nga ban thoh kot, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba na ka por sha ka por ha ka jinglong khynnah jong nga ruh nga shait sngewtynnat ban peit kot bad ban pule kot. Bad kane ka kot ruh haba nga pule ka long kaba sngewtynnat. Shisien nga shu ïathuh ïa kawei ba haduh mynta nga dang kynmaw ïa ka. Ha ka por kumba nga dap 12 snem ka rta, nga shait pule ïa kito ki kot kiba ki thoh jingthohkhana. Te don iwei iba sngap bad iwei iba pule. Te hadien kata i lung mynsiem. Nga kylli ïa i, nga ong balei ba phi lung mynsiem? Ki ong ba nga sngewsynei. O, kata ken nga sngewthuh ken ha lade ba pleng kane ka kot ka lah ban pynkhraw, ka lah ban pynngam jylliew ïa ka jingmut pyrkhat, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew. Haba nga thoh ïa ka ruh em, katno ka jingsngewkmen. Hooid ka long kaba eh. Da la pyrkhat, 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 pan bor na U Blei. Blei ai ka bor ïa nga, nga lah ken ban thoh. Bad haduh kine ki sngi ba mynta, nga lah shuh ban pyllait ïa ki paidbah haba ïadei bad ki imlang sahlang kaba don hangne ha jylla Meghalaya jong ngi bad sha kawei ka jylla ruh kumjuh, kaba kyrteng ka Umpohliew jong ka jingshemphang. Kot nga la thoh naduh 2019, kaba nga pynmih ka kot khubor jong u Nongsaiñ Hima. Te nadien nangta ka ïaid kynter ter ter ter, shibun ki paralok kiba ai mynsiem ïa nga. Dei na kata ka daw jong ki paralok, ki parajor kiba ïoh pule ïa ka, khamtam kiba ha ïing ha sem, kiba ong, o ka kot kaba sngewshon jingmut. Thoh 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 thoh. Hadien nangta nga thoh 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 beit, nga ïaid ki por. Ha kaba khatduh ban pule ban ïoh print pat ïa kane ka kot, nga kynduh nyngkong ïa i kong Patricia Mukhim. Kaei ka dap? Pang te phi kaba ngam sngewnang ban batai shuh ban ong. Namar dei ka um kaba kyrsoi na ka um pohliew kaba ngi dih man la ka sngi. Te la tong la tong ka um kumto ka la lut. Kumjuh ma nga ruh la thoh la thoh kumto ka la mih biang. Dei na kata ka daw nga ong beit, o ka um pohliew jong ka jingshemphang, namar ka um pohliew te phi ïa tip hi ngi ki paidbah baroh, khlem ka um pohliew ngim ïoh ïa ka um ban dih. Kot te nga ai ka burom sha U Blei namar ba nga thoh hangtei ha madan. Mut katba dang dei jingdei phi thoh kot. Kumno phi ïoh por? Nga ïoh ka por namar bym don kito kiba thied ïa ka em. Te ngam ju da kham peit shane shatai, nga ong o ngan thoh kot noh. Nga shu khait ong o mynta ka sngi ngan shim ïa u khulom bad kopi ba ngan thoh shaphang ba dei bad ka poetry. Ka dukan. Ka dukan hangtei hapoh Laitumkhrah te ka la don kumba 15 tam, 15 snem, 15 snem tam. Mut phi wan man sngi na lait kyrhong shatei? Oh, em, na laitlum. Oh, laitlum pisa. Hooid.